hakabanang kong ngipen pau ke jing sengungu yo blai ubala penla yang ikum kebalang bangin penlong yang ke jing yasang leng ba ke online service ngitip ba kum kebalang ngimyo su ban penlong yang ke jing yasang haka yeng mane rangkat barki parabangai ke be chungi henangis ngungu yo blai ubala ai ke jing start maleng ba chong kini ke jing start science mangila pat kumne ban penlong ini ke jing yasang leng ba chong kani ka online service ngapriang sngwa pi ki parabangai ki be chunga ki badon halagi chong ki yeng ki sam ki jong pi ba pin shashkor ya ka kabau blai udon man kran leng ba usyakri jong o ha kani kacan miet ngapriang sngwaru ya ki weipat ki parabangai ki be ki jongi bat ya ki paralok baro ki badon halagi chong ki caka jong ki ba pin pelat por sipor ban pej ya kani ke program hang ni kacan miet leng ba chong ke YouTube nginya sedang hang ni ke por da ka ba nginya let show blai ha gi jing duai kukpa chongi ubahap nang kaburom bat ke jengu i ai sama hang ni ke chan miet ka bom penla ingi kum kabalang ban penlong ini ke jing yasang leng ba ko online service ngida duai khmatama ban kerku ya ke baro ngensio pendap bakan long ni sya ke jing kerku yang i wei pi wei balik itu para bangai ke be chungi ki badan ki yeng ki sam barha kono kecaka sngau yo bungu Singapore kelaban maap ik pop ki babun melin ki ba mucu syam ki jing em jungi nabai kini baro ni pan kerpan haga kertang utrawi jungi uci sukres amen. Ngin metang ya ki jing syakri jungi hakling kapor da ka bangin ruai ki jing ruai kabah nyau puai acing pen em bapla acing pen em baskam kalat ban em kum kane omdon bala ban syam jing celiu ke jing it hagane ki yeslai omdon banang ban batai lai tang ke jing start blai ke jing ruai kabah nyau puai barok lai tali kidkhat ada din meladap ban wai ni jing wai man kerpat I weina ki rangba hapo chong kabalang I master F karmucai inyalam yangi ha ka pule nagaktien ke jong blai bat ha ke jing duai Ajing pen emba pala ajing pen emba skem kalat ban em kum kane om don bala ban shem jing jelu ka jing I hakane ki ashle om don banang ban batai lai thang ka jing start blay a jing pen em ba pala a jing pen em ba skem kalat ban em kum kane om don bala ban shem ben ram jing it ka don ayu ka bala kum kane bangen kan mau buji su ulasha ai tila ka jing em teng kai ru
ken mi jing bhabun hajar na jing yap kor jong ajing pen emba pala ajing pen emba skem kalat man em kum kane om don bala man shem ajing isnei ba jelim ba ne bom ju could he don jing pen koi ba janai ha jing mong kalbari ka jing pelat na jing ram bat na bating jing ya jing kerman ru la kar soi na ka ba shem jing ma jing pen emba pala jing pen emba skem kalat ban em kum kane om don bala ban shem shwa bangnya le choblay ka jingdwai nya plien ka ktien ka jongblay bangila man shem na ki ar ki banta ka ban kong kalong na o Isaiah kalonong ka ba pusao ka khot ka ban kong hadulai bat ka bar banta kalong na ka juhi ka kitab na kalonong ka khadar ki khot ki ban kong adun rio hakmi utrai upan sudai ka khando bat upan long jaka kenja yaka upan kala khongpong yaka bat upan sapret keleng yaki basong haka te kanja bakumba bat upai lang kumtaru bat ulingdo kumba bat usakri kumtaru bat ukenrat jungu kumba bat kasakri kumtaru bat kakenrat jungu kumba bat unong thiet kumtaru bat unong die kumbaru bat unong ai keliang kumtaru bat unong shim keliang kumtaru bat unong shim sot kumtaru bat uba ai sut hau yaka khandau an pen suda khoj bat on lutie khoj namar utrai ulakren yakani kaktin kabanta kabar te hakata kasingi men ong ngan aingu yami atrai namar lami la sungu bitar yanga yaka jing bitar jong me lapan phai pat ban mi pentengen yanga hakmi ublei ulong ka jing penem jonga ngan shania bat ngan om pen sungu septieng namar utrai Jehova ulong kabor bat ka jing ruai jonga ulapan kelaru ka jing penem jonga namar kata da ka jing sungu kemen pintang na kipukri ka jing penem bat hakata ka singi pinong to aingu ya utrai to khot kerpat ka kerteng jongu to pen benai ki jingle jongu hapdeng ki kenja ban reu to pen kan mau ba ka kerteng jongu lapen kan teu to ruai ya utrai namat lale ya ki ki ba bhatam to pen benai ya kini haka khando baro to risa jam bat to kan hoi pha ka besong haka seyen namar ubakrau hapdeng jong pha long uta ubakhot jong ki Israel tengnya phai choblei ha ki chingdwai kumne par kokpa jungi ba hapneng idap da kajing songo ubakrau e me try nagmatak kini kapor ka me la sha yangi mi khon ki jong me min wan ya ban shakri pandan buram ka kerteng ka khot ki jong me ngai ngu e me try namar ki jing phasbun ka me mala ale ha ka jing em ka jongi lari mila sumarangi akan dikatayo baro tayo wat mila play try kan dikalat bakum ki khon ki jong me ngindang yo biang ikan dikapor ka pakantang ka bangila ka ban mani pandan buram ka kerteng ka khot ki jong me ngai ngu e me try man melong burai bakrau wadap ki chaka baro baka beneng kalong ka chaka chong jong me try par ka khando kalong ka chaka bu ka jat jong me milong blai badap ki beneng ber khando milong blai ba e jangim ki breu
wat haba bon sen ni pan songo si yakamon ka jong me hakani ka por try ngi wan ni man khot ka pat me ba man songo snei banom eno engi try hakani ka por hab ki khon ki jong me haki yeng ki paper jong ki long yeng jong i wan ya ka ban ya slok i wan ya ka ban mani pandan buram mi kerteng ka khot ki jong me nginget skam try jesu ba me dorn kat pat ni hakani ka por pat me sngo ki jong khot ka pat jong i karpar mi snei banom eno try la ka jong ka balang jong me ka baron sibun ki kamban pandap hak ba syakri pandan buram mi kerteng jong me kham tam bad hak ba pensa priang ki kerteng jong me syaki jaka ki ba bon ki kendong ki kensrat ki ba bon try ki bom pat chim la yo sngo kerteng ka ba khot ki jong me ni dwaya try banom eno syakri ki jong me ki baron ka benta ka ba khrawe hak ba ken la ban pulut ka por ka jong ki hapdeng kom ki ni ki sngi ba ber ki bestam ni wan ko kena ni ka por ma khot ka pat imero banis ne bandor kat bat ki yeng kristan baro apo jong ka balang jong i bat ki we pat ki balang ro monom eno eki a try ya ba men ri men sumar ki men a ki ya kata ka jing et ka jong me ka badap yang ka long yeng ka jong ki bakinala ko karat ban phai chame ki por ka jing im jong ki baro par ban shania apo ka jing pinyat ko start ki jong me wanino a try ki long pieng ki papang ki bestom ya ban a ki ka jing pen kya wadino ki long yeng ki badok ki bakerdo to pendap penbiang ki jing don kam jong ki ru kham tam try hakum kini kisngi ki ba ber ki bestam ni wan ko konrat ma khot karpat me mane dorang kat kumjo ba ki kum kani ka por manta ba ki brio ki shamban ya kendo ya kani ka jingpang khlam kala pen shapte ba pen sungsi sibon ingi ki brio ndeng shania hame tra man melong ublei ba khra ublei bom ju eno ingi haki por ba medang don nak percaya medang ya dak percaya try mala pen khia ik ba pang mala pen ya ik ber ko mala pen impat wat ki bayap wa try ban nge try ba kan ka khlam kan ja kan du no la me wan ban pendu pendam no eka to wan try ban sat ka snam ka jong me ba sai sing in jo pat ya ka jing em ka khoj in jo ka jing em ka bala chilang na kini jing pang baro bangila wa try ban wan cha ka yeng ba kan tang ka jong me sai sen pat ya ka ban sakri pendan borom ya kerteng ka khoj ka jong me i wan ban bu ti try namar kata yang bonom eno ektu ki perlok jongi blai kendo ya kani ka jingpang panis ne pengkhia eki bersai ki ka snam ka jong me ko konran wade no ro try ki nung yarap ki doktor ki nurse par ki wei pat ki bron ka benta ka bahajan ya ka ban yarap ki breo khom ki ni ki por ki bamta nget skam try ber ka jing dorang kat ka jong me kenum yo pat ya ka jing pengkhia yarap ingi kum ki breo try ngila ibon phai chame bakani ka por mata ka long ka por ka ba nila ya ka ban IT bat penchania lut hame peringet skam tribal blay ka jing e ka jing snai un jalam yangi hakisngi ki por baro padongwan ni dwaya tribe nom eno try ki no sanchar ka ri jongi no sanchar ka jala ka jongi try ki badon try ya kata ka lengkor ka bakhya ban punya ka jing don kam baro pakum jo tribe an ai ki ka jing start blay pakila kum no tribe an yarap ki way pat be kendo ya kani ka jing pang kum kini ki por bamta isnai ko kandrat ibon dorang kat ki por bodang sa jong kani ka jing sakri jongi ban ngi bo ti karpang na ka banta u sakri jong me tribe badon man kren na kani ka por isai ban penteli ke do not ke jong tribe ngila ban pedang ka ktin ka jong me ngila ban pendon kam ya ka ha ka jong em jongi baman ka sngi sngo ko kandrat ni jikot ka pat jongi ban map ki pop baro permission na ka jong em jongi na bangi pan ngi dam ki ne baro ha ka kerteng ba khraw tam ka jong tribe nong pan em jongi Jesus Christ menta hadu halakartaro amen Hagne ka por ngin pedang ya ka jing aingo kat bang dang pedang ya ka jing aingo ngan kerpat e ba rusel basayumaj in ai ya ka special number
up deng jongi mani yami ngi mani yami mi long nong thao lên thì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum ma blay ban kum ta mi long nong thao lên thì nong ne cam ba ban cooler jing shai ha ba dum a blay ban kum ta mi long mi don hang ni mi ta ya ki don nu mani yami ngi mani yami mi don hang ni ki jing pang mi pen kya mani yami ngi mani yami mi long nong thao lên tì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum ma blay ban kum ta mi long nong thao lên tì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum ma blay ban kum ta mi long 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 habang am ya i ba mi rang yai trei habang am su tho ba mi rang yai trei mem mam sange ban trei mem mam sange ban trei habang am ya i ba mi rang yai trei habang am su tho ba mi rang yai trei mem mam sange ban trei mem mam sange ban trei habang am ya i ba mi rang yai trei habang am su tho ba mi rang yai trei mem mam sange ban trei mem mam sange ban trei nong thao lên tì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum ma blay ban kum ta mi long nong thao lên tì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum ma blay ban kum ta mi long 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 mi long nong thao lên tì nong le cam ba ban cooler jing shai ha ba dum a blay ban kum ta mi long Dementang purom blay aman Ini duai Kukpa jungi ubahap nang Ini duai khamat jamam sngui nai Ban pen kentang ini kejinga kibarit jungi sekakam jamah Ya rap ingi bangila ban ai ki donut bakimensin jungi Syama Sngau ikbangu jungi ni upor Kelab dan maaf ikipop bubun belin Kememisyam jungi Nabai kini barang ipan kerpan Haga kertang utrai bi jungi Uci supres Amen Kano tiang kalong ban shanya ban pedang kak tin bu ai
thiang kan long ban shanya wa batun dakas nambakor nang tangan lechli da jingen bangan yo likum kayo Jisu menga shanya lobashi shagala Hashem Jisu kodor tang hame ngashanya sken hot katyang banshanya hau nakapom banyolat im dakaba yang na ujisu jing so jing kmen bat jing im Jisu menga shanya lobashi shagala Hashem Jisu kodor tang hame ngashanya skem Jisu menga shanya lobashi shagala Hashem Jisu kodor tang hame ngashanya skem kum ukai rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami kum ukai rang ukay rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami tang hamit rai men sim ka bendem try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami rabi sin kumukay rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatray man mani yami oh try me long tang hamit rai men sim ka bendem try me long jing hondo no jong
sim ka pen dem try me long jing hon do no jong angat rang ban mani Hagni kapur haswa bungnyos ngau ya kejing ya selok na kaktin kejong ublay na pastor bi ye jongi i Reverend J.S. Ongwi i priang sngwai pi pastor bangej kem maka kubor ko pin ai hagni kechan met kan long kejing kerku ya para bangej bi ye jongi kibas ngap ya kani keja jing sekri ha jongi hagni kacan met. Para mil biid bar ki perlok ki bapej yani ko online worship service jong walang Presbyterian Pokse na ki yeng ki sem jong pi na kanu no jaka ka ba pi don ngai ko bele pi baro ha gardeng ka ba don bortam ba ba thiang tang jong trai buno benem jongi u Jesu Christ ka phang jong kani ko khubor hagani kan opai sngi kalong tungin yit ngin tenju yela kelenti ya ka ba la pachong rim na kasithi jo apostol Paul sha ki Galatia kalnang ban riu ki khot lai hadu san ktin jo blai ko ongkum ni namala da unuru umut baulong ye pleng haba umlong e ruem usukor yela diken Henry tuway pauway untenju hilaka kamhi ti onda kumta unyo ya ka jingle kamen shaphang yala dihi Henry om shaphang uway pat namar uway pauway unkit ya ka jingkit la ka jonghi to nyak phai khandiat sha ganik sithi jong Paul chagi Galatia kanek sithi ka jong Paul ka kham pher ka kham kurphang na ki weipat ki sithi ki ba uni absolut tho habangi puli ye ki weipat sithi gen chembo Paul usdang barbor da ka jing aingu yuble de kintin gar kukur do na ta ki kintin aimen siem ki jingentu ya ki balang pajahi Kristan hari bangi puli ya kanek sithi na do basangin sem bu Paul pun pau ya ka jing sayong ba khrau ya ka jing solungo habutich phang ka jing long ka jing man jong ki balang hagalatia bat nangta uya bej sha ki jing sneng bat ki jing maham hakabakut ru bu Paul pun kut ni siti da ka jing sneng bat ka jing maham ten rel ding pulie pajak siti borok wengen sem bagajing iet ki bu Paul udon e Kristan ki badan hagalatia ka pernai ha jing tho ki jong u but bu ai ka jing kermen ye ki na ka benta ki babha kita ki long ki basai kedar ngimla bodong ka basai kedar yanu Paul udon ha ka jing mot ha bu tho yani siti nomor ka Galatia ka don arbenta kebenta ka basithie kebenta ka basite kala abang but ho syai Kristan ki bedan ki benta ka basithie jong Galatia ni kala abang but ho syai Kristan ki bedan sipangsate jong Galatia kita je ben results ka Galatia ka dikathan ka baha apo jong ka himarum tule compare ladang imla abang syai kedar yanu Paul mut Henry ka bakongsan kalong ban pej yiki khubor ki bo boleh don ban kren lengba jong kene ka sithi na ki jing tho ki badon kene ka sithi ngin sham bo Paul shim don jing mut satya ban erung sha Galatia ha ka jadi missionary ka jong udan hakalenti ban chikawai pergi jaka tenre namar ka jing pang ki jing sitom ka babani uhab ban syong sipor hagalatia ni puli kalnong basaw kerhot khatlai ka saw lo tho kum ni
Henry pitip banamar kajing tot hakado ngale thu ya gospel happy ha kabaningkong baja kaji tunjuk ya phi hakado jonga phimsim le iben limde kentat Henry phi pediang yang aku mengalu ble kum ukuris jisukan hang ni upol pun pau di songo bahabudan habdeng ke jongo di sitom budon sipor Galatia kila sumari kila pediang yu kila nyokor yu kum syakuri badiang hun jong ublay baling ba kitu kiti di bangla pulih kelong ke basisar bu pol habudon la Galatia simple no ya kata kapor hari ula sim bakani di kabu boleh ai banyak lap ya gospel kum tau lai lap ya gospel sibon kilap diang Jesus Christ bola sengru ya ka balang neki balang ha Galatia habo pol ula ban sengi ka balang ulahi kayu ki ya kenorim kanu bujing hisya jong tinga jong play upol ulaban ba kajing pen ke jong play ka ba dau Jesus Christ kalau lembah kajing ai ka bo play uai hagitu baro kiba langit bar kiba pediang ya ujisu ban nak benta jogini ki gentle kiba lawan Kristen kim don kamshu bandang bot iki an banyak hukum jong keju ni hukum ke jong Moses kirang ba kisun rang kam kerpang kim don kamshu bandang od share yaki barki sin ke long Kristen kim don kamshu ru bandang bot renti bot perking ya ki hukum ki bedai bat guru kombam di jong keju pada bopol lami no na Galatia bandang beteng ya kajalit missionary kajong kita ki weipat ki nolam Kristen ki balatip kum kita ki Judaizers ki bawan rung syaka balang Galatia bat ki boong bagi kai ki jong pol ki long ki babakla ki kai ong sisen ba phi la long Kristen phiru philong kino yo benta phiru philong kino yo pateng jong kajai ben rio ka bakerpang kajai ben rio ju banamar bakal longgum ta pidai roban bot perking ya kijihikai iki an ya ki hukum jong kiju kumba di ban long kenang ban penyap her ya phi na kene ka pagan society leni kata berthai kabungit keberon saudong jongki kata kalau ngejekai jongki kum tak kai ba dai ban out share ya kisenrang wat habake long Kristen nang ta kidai ban buat renti ya ki an kong ki badai bar kuru kombam kom di kita ki kosher loss jong kiju lakalong haki yang kisem jong ki lel di perlong ki rono kajing ya bam lang hadien jong kajing seng kajing mana boleh jong ki kidai jekai kilai per shibun nah jekai jong pol ubakaran Jepang kajing pun kesan dah kajing kesan dah kajing om dah ku hukum dia tak tahu polu tho bal dah long Kristen babidang su tho fitan kam ban bat berking ni ki an ki ba ye ki kum ki ba shitom ban bat kamut hi pempat pediang hok pempat su tho ya ka jingai ke bahisha ha uji sukres komta halor jong kanorim jong kini ki sha ki badan bat ki dekhot ki ba ngalam pula ya ki bolong kanorim jong ni khubor ngin ya puson ya ki lightly ki mat kebanengkong kolong wat sorong pangai ladi Henry tukup ya kajing sngorit kabar long barabor ki badon kajing kli yalah ki jingle bat kabalai long ki balak loy ban kit hi yalah kajong kajing kit to men sim khud jong blai un ben shai ye ki jingmut ki jongi un kuren ha kita nut jongi kat ba ngidang puson ya ni keti jong blai kebanta ke benengkong wat sorong sipangai ladi ndai tukup ya kajing surit kerhot ke balai jong ke nong man riu ong kum ni namar lada unu ru umut baulong ei peleng haba umlong ei ruem usyukor ialah dikeng ki Kristen ki badan Galatia ki dan habdeng jong kajing ya per jing mut habdeng kajing ya prat kembangal ong meneh
hapdeng jongki lani paramaki hakajen day bat kajen don kamban bat perking ya hikum bagi an jongki ju bat don hapdeng gitu ki Kristan ki balasdang ban buat ban bat perking kikum jongki ju kisngau sarong hiladi kisngau bagi khamba maki kisngau ba ki ba kham shemen sim ban yaki wei pat ki Kristan ki badon ha kabalang jongki ban man bekila don ya kata korkom sngo haki ki kham nyu ben ki kham nyu po wat ban penduk bentaru yaki wei pat Kristan ki bambat perking ya ki an hukum jong ki ju kum tah bangi pulie gal tiang nong penrio dkhot iwe bat ar ki kitien ki bong kum ne ong absol pol ko prabanget wal dalap yu breu hakano kono ka jing palat maphi ki bakan jaman sim tupen bahapat ya bakum uta ha kaman sim ka jing jamnot upol utip ya kata kum tau ong pemde mal sorong Tapi sengo berkam semen sim api, pi kau berkam lot, pede ban penbahaya ki, hakaman sim jong kajing jamnut, nang tak anda poi ha kadukot kabalai, upol ukuran ya gitu, kibadan kata kajing sengo semen sim. Kajing sesorang sepang kajing het jongki, kajing bah jongki, bat maham yaki bakim day ban snow sorong bakim day ban snow ba kilong air Henry kede ban kup barabor ya kajing jamnut bad ya kajing surit hakajaka ban inu jor ladi ya jelong mensim jongki bad kiwe pad hajaka ban kin nyoy ladi bigilong kamalor kinyo ladi bakilong kibala banyak kiwe pat wong upol kan khamba shibun ba kinjit bakin tenju ladi bat bakin buno ya kajing sosorong kajing sola jongki haladehi ngasot yikini kajing patai nak New Interpreters Bible den takadau dengi puli hal nang besan jong ni kajuk isti kedua pun riu upol uong wan ai bangin long ki bas sarong thala dak ba pun skun parolok dak ba bishni parolok wan ai bangin long kum ta anda ki ki upol uong Filipi arlai wan le airu dak jing pen lane dak jing sarong henry dak jing sngorit dan nyopi ki parolok ki bak hamba ban ilade kita ke dik jingkran ke jing upol om tang ni haki we dik benta maka jing sorong ong ketin joble kaya haswa jong kajing jot kajing sorong kamora jing bahaya kelak ban penmong kelak ban penok mensim ya ki pat namar tangim de ban sorong ngin di ban pen skuin ngin di ban pen i ya kajing bishni ya ki we pat ban ong upol Nyau pi ba ki parlok jo pi ba ki wei pat ki khamba ban ya pi ki khamba banya ladi General William Booth unong seng jong ka Salvation Army wong ini kitien kaji im Kristan kam dei phang jonga kam dei se phang kam maladi Henry kaji im kasang dei phang ujisu ba phang ki wei pat ki brio bat ondang la so thu sai kedar kamut yu ban im namar jong jisu ngilas no thu kamut yu ban im ngajing im kabolong jingker hu ya ki wei pat pi ki men ki para jonga hau kuris ladangi yang akhmat jong blai ubahok ublai ubahut ngimlong ye ngin shem ladi ba ngimlong ye ngibuli kasam ko fra khor basau onore sam uang ubriu ulok yu bebekan mau yu padu khun ubriu wan jungo yu barok kadai tang da kajing isnai ke jong blai da kajing e ke jong blai uba e jengi kum bangingilong Terina mar kata ba
ngim day ban snow ngim day ban mut ba ngilong namar ong ting blai pleng ladang i snow kumta hanre ngim long ru em ngin syukuri la dia dakata ka sorong kamlong kabadai yangi bangin snow o ba mangi ngilong babahatam bamangi ngidei kiba dehok banyo ya keburom ya kajeng nyokor de kiwai pat ni bangin snow bangilong kiba kongsant kadai kam ju kiwai pat babnan pau ta lagi syam bangilong kiba bedor mal dangi snow dal de kumta ngi syukur yala dehi da kata kajeng susorong jongi Thomas Hill wong hak tian pareng. Let us never compare ourselves with other people, for if we do so, we shall always be striving to appear better than they. Rather, let us compare ourselves only with Jesus. If we understand what it really means, we shall remain more humble. Only nong tho Thomas Hill ngim dai ban yenu jor di barkui barki para priu namalada ngile kumta kan don bet kata ka jing sngo bamangi ngi khamba ban ya kiwe pat kan khamba shibun lada nginu jor di barabor bau Jesu ubohok ubohoj unong perlo unong bencana jong jengai ke jongi balangi sothu kemut yu banyu jor di bau Jesu kanya rap yangi bangi sothu ya ke jonong kam jong ke jinglong snorit uwe unong thok kristan uong teng mangi kristan ngi kwa banyu jor di bat ki kristan hab deng jongi ki ba kham tlat ke jolong jing im jongki nang ta ban ong kham ha manga ban yaki ide ban kiar nak babu yakum kan ke jinglong ke jing berkhat hapo jongi tikum ta ke men bik para jonga ngim dei ban long ki bas ngo sorong ngim dei ban mut ni ban sngo ba ngilong henrei ngidi ban kup barabor ya ke jinglong snorit ngidi bakan mau baka jing tho kabadon kamtam nam da kajim kristan jungi kalong ba ngin tho da kabenu jor bad uji su ulas neng yagi parisi namar bamaki ki kwa menu jor bad kiwe bagi para priu ki kwa bagi kiwe kenyau yaki bilong ki bohok da ka ba ki pen i ya kajing la ji bad berking yaki an ki hukum Reu Jisu bai i lot yaki usyam ba kilong ki betuna ha ge ubun ki liang bade ta ka daw balaki hok ki jong phi kim khamlong halor banye jong ki nong tho ba farisi tagi hok jongi kim long kim don jing mentoy tenamar kata ubele khot jangi banye de so sorong sepang iladi sepang ki jingla jongi sepang ki jinget jongi hendingin ku barabor ia kajing snorit kabentak baar long barabor ki badon jingit khli yala ki jingle ngipuli kathar basau ko ong henrei tu uwei pa uwei untenju ila ki kamhi ti onda kumta unyo ia kajingle kemen syapang ila dihi henrei om syapang uwei pat ha kani kadkhot kabasau upol snothu syakdar ba kajinget kristan kabasisha kabajanai kapan pau hakikam haki jingle bade ukris bon mensimu khu jong blai uba aibor bangin pendep yati kam bagi jingle kapan pau ya kajinget ke jongi kumta bantenju yaki kam ke jongi kamut ban yit lagi ta ki kam ki jing le jongi ki pen pau na em ya ka jing it ka bau kris udon ya ka perthai de namar kene ka dau ong kristi sigal tia kalong par gerhor bar phau kumne
La sanar pna yang lembad ukris. Penban ngaim. Henrai om mangasyu. Henrai ukris kan uim hanga. Bakata bang ngaim mentah hakado. Ngaim dah kajinget kan. Kabahau kun ublay. Ubala ich baru bala IT no iladi. Na kabenta jonga. Lagi bagi ni kitian upol umur berangkum ni bagajing man pau ya Yesus Kristus gajing man pau ya Yesus Kristus ling ba kajing long jem kerstajongi ka kham long ka ba kongsan banyak kajim jongi banyak ka identity jongi si se bangla pediang ya Yesus datang ka identity jong Yesus ka beriban pau ling ba kajing im jonga namar tu ong la salah pernah ka Kristus tampang ngaim mentah Om dai su manga ba im hanre ukris kan uba im hapo jonga ki kam bagi jingle jonga jing baru bertai kilong ban pensobha tang ya ujisu marwe balangi pensobha ya ujisu ngi song thu bagi pensobha ya ujisu ngangatkan pensobha ya kaji im jongiru tamba ya ta kaji sobha ya ta kaji sokumen ini ban buri halade om ban penpau ban kop syaki waipat ba sisen ba ngilas ngotho sisen ba kajing teblem jungi ublai ka syai kedar ba kano bangale kolong pan subha yu ublai kam dan jing per kiwe kilam ruhat komno syapang jongi upol uong susu galatiasan arpusan ladangi im dau mensim to ai bangini yahat ru dau mensim namalada Ukerstan upen sobhayu boleh, kamu udan you mensim, uem do mensim. Namar klem kabor jong mensim pokoj, ke jong boleh ngemla banle ruem. Namar kata, ong kini ketin ke jong boleh. Kanu nu keding syakuri, kabangi ai. Lada ngisngo bangi lek kebadai, akan kutno tang hangihi. Dan maka tak ban ong kumni kini dokor dekui pat kentien ai bu we on tenju lagi kam ke jong nang ta on dal dep tenju usem bu biang don kam bandang ya thu sikwe pat syai kam jan ngalongom ta haladi kala biang namang itu kejing kli nam taki kam kejongi nam tak kijing le kejongi nam tak kijing im jongi kumba ya udieng la itu nak iso jongu kumta ya kijing nget ke besha beton jongi on itu nak ikam bana kijing im kejongi lada kijing le jongi kilong kibadai kibabha ngin yo ya kata kijing sokomen ya kata kijing le kemen bada bakran jipang kijing le kemen kamut satia kajing sorong handai ka upol umum long kolong kani ngis ngo komen namar bangi tip syai ba kijing lek bahajongi ngile om dalaka jong kabor om dalaka jong kajing la handai ngile kita da kajing ka jong play ni da upol ong iwei korin khasan shipo henry da kajing ublai ngalong kani ka bangalong bakata kajing jong u kabala ai hanga kam sim lalong leno ken rengala 3 minit kam tam sikadai banyaki baro tepen ban om manga henry kata kajing u bleken kabala don lem batnga ong pon dei manga kajing kajong u blek kumta ngis ngo komen kumta ngi dang kajing ngohun ka satisfaction ha bangile ya kadono ka bangitip di kana bangile banpen ngobha yuble kajing sokumen kami rengkat bagata kajing sutu kemen bagi para jonga nama katangi puli ar korin shipho kanyo ko pralat ho kumni hanre uta ubale thau buram tu ule thau buram hau try kan namar om utau basyat yaro iladi ubalong bala pediang hun henry uta ya uba utrai uyaro kan ublai ju pediang hun ya ki ba sosorong ya ki ba yaro iladi ki ba so baka jingle jong akalang ba bahatam udi ublai ba tho badi ublai uba ai ya ke burom baka jiro ka bade kamunta ka balai
bat ka bakhadu long ki balok loy ban kit hi yala ka jong ke jingkit ni pule ya ka khot ka basan kongkum ne namar uwei po uwei un kit ya ka jingkit la ka jong hi uwei po uwei un kit ya ka jingkit la ka jong hi Him kiman ki perahu Chris kidan ki jingkit ki ba ngila banyarap banyakit lang hendak kidan ru ki jingkit ki ba ngihap bankit marwai lengi puli ka ni kalanong khor ba arngin sem la tho kum ni tu yakit phi ya ka jingkit parlok hi tu yakit phi ya ki jingkit parlok hi tikum ta phani pandap ya hukum ke jong Chris mentangi puli kerhot kebasan ko ong damar uwei po uwei unkit ya ke jingkit la ka jonghi hatu pol u kontradik dalde ladi hatu por syai kedar ide banyakit lang ne ngkit hi ne ya ke jingkit ke jongi henry ki para ngai kamdan kono contradiction kamdan ka jing pher ka jing suthu ko jong absol pol namar ba ki kintien ki pher kakentin tu yakit ya jakit perlok hi kebalat ho ha kerol bar kadi kentin baros ha ketin Greek kabamut banyakit langi kejingkit kabakhia kababankhia ya kajing im nuksa lesi hau jumai udan ubriu ubah syaban ha kenro kabakhia ladam lek banyarap ban khaliu tu mau un sayap ini beriu kata kajing mut jok tien baras kat bah kat hot kebasan ya kani kaju kentin jingkit ka kentin Greek kebal merkam di kentin portos baktin portos ka khamut ya ka jingkit ka bu sipai ukit hakamet ketu ka backpack sipai udan ka jingkit bukit hakamet ya kitim kita bulet syaka thama kata ka jingmut jok tien portos Pastor David Dykes, uai ia kani kan nuksa. Wang ka ega jing per hapadeng kani ka jing ka jing kit parlok ia ka jing kit bar ka jing kit bedi ban kit marway ia ka baltho hai thok ba ar thok ba san. Wang tongin mudur ba ngilet kai balik kiulum mo ka hiking trip shawway ulum. Barok kita lah kajong ka backpack, lah kajong ka pla, kebekit, ya kita mitang belongkam lesi ka jasong berkiwi kitiar. Lah bendan wena pedang kita pada uang, teh uang ngalak thai teh, topen kit lemsi, ya kan ka pelajong ata kalakia, hadu kata-kata, manu banyak rap yang ah. Ong pilak ban long beriu baklan bah. Ni pilak ban long tu beriu, ubadan kemen sim banyak rap, tang badakum dong nepin ong bet. Empira ya kepala jong. Nama ngarung odon lah jong kepala banra. Utau lah mana petika kakhian tiga pelajong ah, kakhian tiga pelajong ah. Unsong kata kadika kadau jong pi menubakit kia balik pira tan sibun. Peli ban sutu kumno ban pak kuno ban song ya kita nongkam jong pi. Pecene ngangamla ban kit ya rap kit ya kepala jong pi. Bat piru pimla banyarap bankit ia kapela jonga tenrai uang ton mudur katba kidang yat kios ngo selesa khamat badan ka kajing sawa kum kajing hap jong mau bat pimar esata pisem bui perlok jong pi u syaban kita ki mau bahap bakal aban ya kedat jong umla ban pelaj di na kata kini syaban hau tau mau kum ta baro pilaj i pla jong pi nang ta pilaj banyarap ban khli yu tau ma banyarap ya uta uperlok namar uni mau Ukraine Jepang kane ka jingkit kane ka baras ka crushing weight ka bagian kam ban yakit lang kat ba portos pat kemur kane ka plah ka ba ngahap ban kit mure ka jingkit ka ba ham kit marwe ha ka jalenti jongjim laban bu de kibapi kitien habangi pule yang ni kalong basan kumne uwei po uwei na pi udi ban shim ya ka jing khli ban lek ba hatam na ka benta la ka jong ka jing im namar gimen bagi para jonga
dan sibun ki ba nga ni mangi ngim la ban le nda ki wai pat nga la ban le nam ta jong phi ka phi phim la ban le nam ta jong a phim la ban le jeseng ba pen mani le nam ta jong o ta song na phi ngale pen mani ma nga nam ta jong phi man ta kasngi phim la ban le kam ta ngar la ban dong wadi lok jong e ngan pen mani bale ma nga man ta sngi phi mo la ban le kam ta ngam la ban perdiang yo Jesus Christ nak banta jong phi bat phi ru la ban perdiang Jesus Christ nak banta jonga ngala ban duai ndang ta phi kamut ngala ban bu ya phi dak kerteng ha jing duai beli un kurku un pen khia un rap ya phi hare ngam la ban duai lani bon ong ngan pen duai la manga ba ma phi pin po sha beneng pin perdiang yo Jesus ngamla manga banlong uta u substitute prayer jongpi hakanya dei bat kajing ma bigi pop hakanya dei bakajing yo ya kajing mamjukut kade kajing kit kade kit hi kade kajing duai ko pidi ban duai hi ke kajing kit ka bangi kit kai kane ka backpack ka bangi haban kit daladi hi lesingala banjubab yang ni jingkili kumne kebaneng kong kalau bang ni jingkit ke bangi kit kedai ke bangi ngibu hi kicar ki bakum nungin kit ngi pak hi yakini ki backpack ke jongi yau sipai tu u military leader jongki onong kriman bu kata mo lesi piton kam kita kicar pi kajing bam nang ta kini kicar sama pinbu kita kijing kitiar hakap laju pi henry nak menta kaja anti Kristan mangi ngila banjit hi kitiar ki bakum no ngin kit bar mang kita hide ban perkhat ba ha sho bangin jit ye kitiar hi bangin thap ha kan kapla ka bangin di ban kit namar ba ondang layat hakalti ngin shem baka pagapor bakata ka bangidon kam don satya hani ka pla ka ba ngikit ngimla ban kuno inono na madi mangihi ki bathet ki barai kinu kitiar ki bangan ra ha kan di jalenti ka ba arpat kolong ba don manu ban penra ya kan ki jingkit ban penkit lem ka jingkit ya ban kit maka di jingkit ka jongi ngomene lapan kam deketin portos kawan kadai karut buat deketin porter mau nong utu nong kit jengkit unarap kit jengkit hagal jalti jongi Kristan kan mabu omdan porter omdan unarap ban kit ya kajeng dai kajongi baru blai kajeng em ko pan sobayu ngihap banle daladi barka balai kolong ngidei ban penting na bah bangin bu tang yaki ba don kam sisya ha kan ni kejengkit jongi namar badang ila kit than sibun ngila long overpack kala ban long bakat bangin dang yat kan khiathan banda kala khiathan kan pentut kan pensuki kan pentlot jengi ha gajelti nama kata ki perang biit ngok ban ong ye phikum ni sim khendet ka por perkhat jepang kini kejengkit pikit man kesngi hakajim kala balong ban sibun kitar pikit ki ba phir khambat ban bu no hayeng kilong kini kim nan kam ban kit kitan ki wei pat ki ba phempat jukit hakajim jong phi phempat song thu ba de ji khli jong phi dan kam ban bu yeki ha khani kajengkit ke bede bagajing em Kristan jong phi labanan sibun ki ai ki ba phim nan kam ki bolong tang ki jing pen khia ya kane ke jengkit jongpi ku phiri ban berat no kena pen bu yaki tiar ki bakham don kam bar phile kum ta ngako ban phin yit yel de kli la de hato hajan ti Kristan jonga ngakit lang daje khli ya yeng kasam ya family jonga hagi jing berkhat jonga siapang jongki haji sukhia jonga hado ka yeng kasam jonga ilok jonga ki khon jonga kidan barbor hang ni jingkit ka jonga ne ngakan tat ngam kit ne ki bros kata kala belum siap hap no ki wi gitar menukam bu ne family kit maka dia khli jongpi
mendai bekerja dari jipi baru boleh. Kebah 4 perhat sokia. Kebah 4 dashim kia haduk mentah. Pidang bu syarut. Pimpat kit je kan ni. Pimpat sim je kli bandung kerja dari bajan baru boleh. Berat nak kiwi kibam dan kam. Bu you boleh. Hak je jom pi ban kit ban rak you kat syaba pi lej. Bu nyo ya kerja ka ba hakli do, ka ba bedeng do, ka ba khmat do, hak je jom pi. Ba pela kan long ba on da pi syam da pikit lang ni boleh. Hak jengkit jong pi bu you boleh haja anti ju pen syam bau ni boleh. Udai ma ubala ban pen sting ban. Ya ki jengkit ki jong pi. Ba phila ban kit hadu ba kut jong ja anti jong ka jengem. Namar ki perlok pi permai bi wei pu wei nangi maroi ngidi ban jeng hakmat jong boleh haka akhir gasngi. Ban ajing kan pangka bangin le kan ik perthai. La tho sti no rom long ba sa khat sa thot khat ar kum ni. Na ba kum ta tu wei pu wei nangi un ajing kan sapang ila di hi hau blai. Chu la tho ar kurin san sipo. Namar kadai ban pen yangi baro akhmat kajing song bisharu kris. Ba wei pu wei un yo pedang haladi ye kita ki ai ru balale hakamet jong u. Kat bakum kita ba ulale labha nisneo. Ini yang hui kesngi. But on bisharing kat kum kijing le je. Kat kum kijing kit ke bangi kit. Kijing klik ke bangi don. Ki bangi hap banjubab nah banta ila dihi. Tidak tien jumlai ko ong namar wei pu wei un kit ya kijing kit la ka jong hi. Kamut ya kini ki para wei nama kata ngihap banang ban rai ban pan ke banu blai. Ya ka bangin kit. Kenang ba onda ngiyeng khmat jong blai ngin sem ka jing bishar ka jong blai ka long ka babha in favor ya ka jing im jongi ka jing kristan jongi ha ka bokut no ama kata nga khot jingi bangin yit ila di ha ka ni khlemat yit ila ka jong jing ha tong gidon ka jing so sorong spang ila di ha tong gidon ka jing sngola ka jing sonang hatong ngi sngo bangilong khamba ki we pat ningi sngo ba ki we khamba ba ngi ningi don ya ka jing sngorit ka ba ujisu lahi ka yangi hatong im bangi trai da ka jing sngo khli namar bangila kut jing mut ban pen so ba tang yu blai maroi leling so thu na em ba dan balak ban kit ya kini kit jongi dan balak ban jubab nak benta jongi henry ngi hap kit khli hi ya la jong jing im ya ja anti kristan jongi la bha na la sniu ublai un kur khu la ram de jongi ki ba jubab hoj ngala le lu kita bro ngalong bas ngurit ngale ke ibram bhai ublai ngasu thu bha ya jikit ki bangakit ban ngan yang khmat jong blai balapan kesan ngadong amen ai ngu yu blai tenre onda pilayet ya dia pisem badan ki benta jong jing im ki hap ban perkhat mai pisem bapidang duna kani gade ka khlemat ka bu blai ai pi bapila ban kelai kita bat pan ya ka bor nu blai ka jing duai bu blai unya rap ya pi unya lam ya ja anti jong pi ha kani ka jing im tu blai kur khu nakam tak burom jo amen nya duai ublai bo khpa jangi ubah bening ngi ai ngu e me kutra be i nakabanta ka khubor ka malakran habdeng jongi hakani ka nop hai sngi kutra ma ktien ka em ba ktien ka baron bor jong me nga duai kutra be tu pendai ye ktien jong me kutra ha ki dono ha ki jibo brat jongi tu borok ba skor ka kutra be je kenang ba kani ktien jong me kanya rap ngi kutra be kan long ka syarak kalong ka jing syai ka banya lam lenti ya ka jing em jongi hang ne perti hisya ku trai be kam long ba suban em ka jing pen sobha ya me ku trai hala ka sngi dal ka jong ka bor ngim la ku trai kum tangi it ka jing em jongi baro phar ha ka jing lam ka jong men sim ba khu jong me
ku try be kerku ku try yang hilang barok ni duai ka jin dolong kat ka jome ka jin da jome ka jin pun khia jome jin so spine jome ha bedeng ki jin le jin juk ki babon ki bangi mat ha ni berthai ki bangi em ha ki ni ki sngi nambar ngi pan ni ki ne barok ha ka teng jung try pun pun be jung Jesus Christ amen kapor kalabiang mangin penwai no ya kani kicing syakri jungi ha kani kican met ngai kuble ya baro kibi simenta ha kani kican met nadu kibal ya lam ni kicing ruai praise and worship jong kabalang ba ai ke special number pat ye pastor ba ai ya kicing selok ha kani kican met ubleng kerku ya pi baro ini penwai no dah kebangi ruai lang kejeng ruai keban rius pa life husau ban dadap ruai ni kejeng ruai an kerpat I pastor jengi ben pelaj jengi dah kejeng kerku penwai Try pelaj dah kabakarku ai ka jeng sok haporu nakamana gospel jong me ai ngin bam da kabango to pendap ka dot no jongi da ka jeng ngau bhanane tingin ya ro ya me junom bat ki angel khut bone tungen ri wai tungen ya ro ya ukopa baru kon ya umen simrujunom hallelujah amen hagba wai no jong ne ga Jesus lok ka bathiang ke je e ka para byang jung try jung Jesus Christ ke jing I ke jong blai ke bana bam jukut ke je selok ke jong men sim ba khut ke jing ker khu dong lai ha we blai ke nya shong dap kar hai but ke balang ke jong me ke badon ha ni ke jaka ke balang ke badon hasat lak per the nadu mentah but shadu ke bam jukut tru amen